Blaya pi baro ngade marina kashnong tra jo ngade ina lectura bat ngapdiang sngo bahaya pi baro syakni ke channel jonga like Terra Roots. Ngiki Khasi temo nda ngila de bamja ngila mlien ban bam da kwai badup tempo. Katba ne patsha Europe ki briew inda kila de bamja ki jumlien ban bam da ki jynbam ba thiang kum ki chocolate ki cake bat ki jait so ba per POE shani ki penlong jynbam thiang wat ya kakat ru bat bet ibang dei balas de pensau de ya ka ki ju ai de ya ka rengkat bat keni ke chocolate sauce pi ngati ngabang bha ban bam mi kum kini ki jynbam thiang menta kasmi ngan shet jynbam thiang daw new sop ho bat new chocolate pi semabang chocolate udah jynbam thiang basuk bha ban shet te ale ken ngan pen iya pi Yau ni bangala de kok snap bat pen kut ye kish na po ngan shet akni ka microwave kumba ar minute ai na marsha ni kide ki jait sok pho ba jem chimpor phi ban i be ula i bat ula jem menta pat akni ka bowl ngan pen no sayo chocolate ngan pen bat kani ka kendian ni ue bha pi tau chocolate ban kria ngala pen yau new chocolate halor kani ka kluj badan ha po kani ka kiu mangatiu hading pet kala bha mentah kala dei kapore nga bangan pensumno ya uni usop ho ha ka jaka ka sabon ngan the da kani ka chocolate sauce ngabang bhaya ka chocolate sauce pitep nakata kadaw ngan the glod men sim ya ka uni usop ho namar bau pangala shet ula jem nakata kadaw ngalaban odda kani ka shamoj ngan bambat kani ka sauce bat uni ice cream de apmo ngan bam shua tang bat ka chocolate sauce kaya ha bhabi kumba Shillong mentapat ngan bambat ice cream bat ngakermen baun saya hab ubang hi bat ice cream ru shani kibri ke jusmat bhade ban bam ice cream kum ki jynbam thiang enda kilat de bamja uni hangi ubale udi ubasma vanilla katba uni hangi ubas tempat udi ice cream so ping kibri shani ken pi ki jynbam ice cream tang kum tu henre ki jynbam rengkat debat kiso teng ki bam bat kiso badang kum ki strawberry bat teng pat ki bam bat kiso bala shet nuksa kum muni hangni usok peach bas tem POE udai ubala dab shet bat ki ai rengkat de u bat ice cream bat pistachio Uwe pat ujai so ubang ngila macam haki restaurant kum jynbam thiang udai uni so fig ngaken mau ken pi bahas nong udan kum uni uding so tang baki so pat kirit bha pi kim he kum kini ki bang yo ban thien na dukan bat ki ba pendan kam ban shet ha restaurant
bang ba pi ban bam bat u ice cream. Sa uwi bat u jait so uba ki briew shani ke ju shet kum ka jynbam thiang uday uni usot run. Bat uni uday ubala shu grilled ha po ka oven pi. La ayo ubat uni usnap kor balak krut rengkat baru ice cream. Uni hang nipat uday ujat jynbam thiang balak shet bat kisok basau. Shani yakum kini kiso la jynbam rengkat bat kini kiken jake ka whipped cream bat kini ka sauce jong usok hide. Usok plum balak sedik saw bat ka chini pi. Tang ba ngam pat ju persang shet pi ya u hayeng ngan persang shet no menta ka sengi. Ngan pendon kam arjat kini kiso uwe ubala i malumala bat uwe pat ubala i bah bat namar baula jam ngila bancinaya ka sos. Kau ni ukil ngalabu kindian bat menta ngan tep ya kane kangap. Ngan tep de ya upudar jong using ya upudar jong u ding sisia. Ngan te de kindiat ka soya sauce bat kaddu ngan tep ya ni u rosemary. Hadien kaddu kat ni minit ndangawan pek ula jam bat i gumni. Menta ba ula kriat ngan penbet no ha ka pliang ken. Sma rosemary. Tong shuaya kini kiso bat kidai kitu kiso ki bampat dai than ken phi katba kitu kiso ki balai bha pat ken phi kila jam bha bat kila hur kumne kila longkum ka sos bat kan thiang namar bangala shet bat kangap knang makandup singam bat kambang shushu ngan bambat kini ka cream ka bangala shohi. Bat kaddu shua ban bam kan beria kini ki flakes jong u almond. Token ngan persang bam no namar kari kasin bening kong banga shet bat uni usok plum. Kabang bah ngatarai ngan lak ban bam lut ya baro pi. Ngakermen ba piru pinya bam so shibun mo. Bye bye. Saya Shillong baro bat ngong pa wat klet subscribe ke channel jonga like Terra Roots. Bye bye.